Ban penklan susu ya ka parti kongres sapo katanya ribhoi district 1 arngut ki MLA jongkane ka parti kata iba Charles Marngar ubade MLA jongka mahdi constituency badu ba Celestin Lengdo ubade MLA ka umsting constituency hapo ka yau umdan ban pensai pajba halor ka jengpen kre na ka banta ka MP election ka ban sawan kumta nakaliang ka parti kalawan ban pan jengkersan nau pajba jongkane ka dong kathany yau kertong jongkane ka parti ubade Vincent H. Pala. Yakane ka program lapenlong hadwar khamat jongka yau umdan haka jingelum lang ki pajba anong songsnong kinong wan yau wan hat haka jingedon lang ru kiwe ki rurang ba ki khon samla bat ki mahila jongkane ka parti. Hakaba nakaliang ukurtong jongkane ka parti syamla banpoi hakane ka jingelang hakaba menta kasingi kadai kasingi thap kerteng ka jongi hasilong manyakun yakane ka election komta nakaliang kita ke arngut kenong trai berat ba jongkane ka parti kelawani harhi dalade ban pensai shaw pajba bakin ya snok ketilang ban panjung kersan na pajba bakin ya aya ka vote jongki yakane ka parti nda ka jing snow ka jongi bangide ban jet namar bakani ka sarkar kum bakalong mentakla leben yangi ngin jet aka jet kat subamon perkata kadon ke parti ke balak banyada ini bat kata ke ke parti kongres ngakot ngawari pi hang ni ke si pai ba bi lek pai nang ni siyen da perkata kinong song yo song hat ki ba wan yo wan hat ngakar pat pi perkata naile samshit ke konsensi nong po kadai ke bangim don MLA MDC ko mangilai keram Nrei ngakwa banong yipi ka MP election ka yaper na ka MLA bat ka MDC MP chadali hapai haperkhat bai bon kilok hani ki ba ka UDP ha ka MPP bat kiwai ki parti ngikir pat ipi MP to yakan chanlang i ha ka sen kongres haperkhati ke jing yada nam takari jongi wan gi sani kirwan kran ya ka roi ka par ya ka development ka jing don kam renga kwa banong yepi dada joi ka siar ka rupa joi ka jing don kam i hendrai habadu i ka jing loi kita baro kinong lenoi ka jing loi ka dei ka badan kam tam ngasai kran ya kani kawai gi pajba ngala ya saj hat district council ngala kran ru ha assembly pajba ba ye kum gi nong yalam na ka dong ri bhai manga badi doctor bom da ka jinge flu thu jingmon ni don ga jinge ka kerpang ya kani ka dong ri bhai bad ya ka jelahi barak wai mundai tang manor mano ba i jaj ban riu ni ru ngi e ya ka jaj ban riu ki persyang ban ya saj na ka banda ka jinge jong gi pajba jong ga dong ri bhai Ribhoi bitem kari jonga lumlang ki khon jong pha teling yang hakawai ke kerteng ngin kiu kerdang luk ham chane mangaba di doktor bom ngidon bathi hakadong ribhoi kum kinong yalam ki bagi pajba ki lajit yangi walada mapi ngimdon nong yalam ngimdon nong mi khamat na senggoras nrai ngidon ga ting sanya api gi pajba namar bidon ga jabing ga basta watsa penbe hangno yodon gi bodong ya pi bot pi sha ka kongres hakani MP tema yodu skim pi ting re lukai ngirai ga lawai gi kon gi ti jongi dakli gi kon gi ti lasai la shisni Ongi ile mei ile pa jari gumni not pima si ong ki kon labab kla ba ido kon ba penjit api ndai ga khwa ba kom ki kme ki pa ni nong ki kon ki jong ni kon ba ye kat kane kalawai ke ba pidan dai mangi ba penjit api dai mangi ba penjit api ya kane kalawai ke ba penai hoi ni don kam ni garoi ke par nreiken mau kan ne election mentaga siente kadei ka election bania da yiki hok ki jogi la kalong hakano no benta khamtam hak ching mane blai kidei ki hok ki jogi pai ba ye
ngakwa abanong ipi sekoe giba hajing asempi giba ong hapi ya hoy chata ligr chan lang i namar badai giba hajing try pi not rapi ji saila ong hapi bahai dam saila wat saila wat jubab sengap becang tang bahagan dong para marwai ke rai mapi ya kalawai ikon gikti gidong rai mapi ya kalawai ikon gikti gidong pi pai babi ye satang kenyak sengi nginyo election aga jing sisa managa sengi da kwa bai ma pala inuan hani lapen bek bai inuan managa sengi ban don lang ban ngi hani ban yo ga jing kren na kaliang ga jong i hmrei nambar ihab ban file no ya ka domination menta ngatrai kala i ban poi rina kaliang jonga ban i doktor bom yong hajum den de hab lei kilok nong chong chnongi hanong po athanum den hab snap ki hab pan ken maui ka ye ka ba sing congress ka de ban le ngenya ba ki nong po konsolsi bat ki nong den hagani ki ken ti mata chi ip ki jing snongu ka ye ka ba le bha ka sing congress bat pin airo ka jing krishan ban yada na ka benta ka pateng ka banawang Tirai mapi ka ukipai ba anda poi sa po Delhi don tang arteli ke surak ba hagawai ke surak ba yalam ka BJP hagawai pat ke surak ba yalam ka parti kongres dilaki parti riulum jongi ki ong ba ngila isi ye ka kongres ngi isi ye ka BJP ngi isi ye ka NPP ngi isi lo dia baro anda poi sa Delhi don tang arteli ke lenti syakamon don ka BJP Syakadiang don ka kongres. Lada kimtre ban kersian ni ke kongres, kin sa kersian ya ke BJP. Pikloy mo ban kersian ni ke BJP, pai ba? Pikloy. Pikloy. Ngim kwa namar balay. Baro ki jingera ki baka parti kongres kalawan ra. Daki polisi ki ba per ka parti ke BJP menta kelas dang ban pentelot. Ban IP saya baduk basuk hakinong gendong bat habaro kisinong ka parti kongres kelawan rakyat ka polisi bat ya kata ka polisi lapen kelaan bat kata ka an ngiong ka National Rural Employment Guarantee Act kamut ka an kabaong sis pa sngi ka sistem kibaduk kidai ban yo belah halasnong mentawan ka BJP ka ong पैसा नहीं देगा देखेगा क्या होता है दे में मालो kai gelap kajing trei belasis pas ngi kayat pisa te yo ore by material lasdang ban pendekok ka parti kongres ka perkhat 6 tau duk usuk hausnem ar hajar khat lain ka wan rae ka National Food Security Act Kaan ka ba penti kina ba ubaduk uyo ka bam kasa bat kata kaan ka ong deban yo ukaw hakador laiten ka sikilo kadai kaan bat mano ba wan raay kadai kaan day ka parti kongres tiki pai ba jongi ki kimla ban ken mau slam kendiat mo ngi klep bit menta anda modi uai ukaw ki am aldi ai modi andrei kaan mano ba ai kaan kaan day ka parti kongres ke baan tenga apile pihak kene ke siteng sengi watsya yalam bakla hadelhi ngidon kam ya ka parti kongres bat ka parti kongres ka ong kumne ladangi wan pai biang syakabor hakabayidei bat kine ki asya ki agan wadi wakar ngin sapen mi da kaan bat kata kaan ka ong kan so ong ba katulok ka bakiyo mentakan sekala double bat baro ki jaka hapo kari India hano haba bun ki tribal ki basyong lada ki de ki schedule caste na schedule tribe kata ka jaka ka mamaki ki syong en sa declare kum ka an
bakadai ke schedule areas. Pulai kendiat pe hapo YouTube mentah ke ega baca hapo ladak usonam wangcuk uwaina kinong ya lampai ba hapo ladak udiman banyo ya kasik schedule. Mentala palat kat pra kat kendai sengi usha tengan kabor map jengu kelanang telot umodi uklan pej watang si klip makro uklan pensengap hapo ka jela Manipur ka jing penia syurut kelong hapdeng ki kuki bat ki meeting lain spak teli ki ying mane la thang hapo kata ka Imphal Valley to thang ka wei te lek se bakla thang arteli te lek se la bandon ka jing syurut hadu lain spak teli ki ying mane la thang ka sorkar kamle Prime Minister hadu mentah umpat lek jengo ya ka jela Manipur. Pimat ya poi ka chaba poi nga nomon pe ya pi. Namar balai Kim Don ka jing skeu ya kirit pai. Kalong da Kongpong ya ka dur kadar ka ba parti kongres ka yang. Ka sinong marmain kadon ha senda bat ka ungden amdera senda jong ko usning masak manga mo nga sa ha usning pigi basa ha umden kadai mar senda bat ka marmain mano bawanta postar ha marmain kata amdei bekeno Dr. Bom kelami hapo social media layak keren hapo assembly ru ban ong baki negi shit niam nakiniam helpai kisdang banle don bor wat hakine ki kaput ki jongi pikwa kum kata kalawai na kamenta ki kun kikti kwa pikum kata na kalawai ngim kwa ya kum kata kalawai ka parti kongres ka ong ngin ya imlang kum sipara baro kiniam ngi imlang baro ki jai penriu ngi imlang bat ka jingklan jong kari India kalong haka kitin pareng ki ong unity in diversity. Ka nadu ka khai ka pateng sep ba bau blei la kerku kerpang uha kani ka ri khasi jantia jengi wat udoyong baca arlot jidei ti mau bajo arlot le thong khat chujep da kiwa bajo arlot hapan da permission chine jin chine sem bajo arlot lukai kilok tena mar kata ngakwa ban ong hapi lani ban kerpat hai para chinong para thau bawat ya perkhat sudah kumne kumtai ai kiwe ki parti kinuan ngamkwa ban kentho ya kanong ka parti hanrei topet ya kanong rim jong ka parti ladangin jit namar kane kamdei ka election MLA lane ka election MDC ka ban kut tang hapo kari khasi chong i tang hapo Meghalaya chong i kane ka bangin jit ya uta unong mi khmat Shah Delhi telukai to perkhat mapi yanongin pak ida kita ki ngam nombenya ki ta ki longkmi rengi don kam lukai baha benang ki cenrang te to ya pak ida ki cenrang hi mo pak da kita ki riurang ba ki bala bankit ya ka kia ka sen jong ka yin ka sem ka jong i ya ka ka kia jong i nangta lada ngin jit klumar lada ngin pak klumar so men je cilile ilukai hang te Delhi je pasti ngap telada jir bi kongres te jit pihak BJP babahi herga namar babaro kini kiwe kiseng te like deka kongres ya bekut te batnoli penlangki lada jit pihak kiba lada leer ki saka BJP te saka kongres iwan ki lada leer ki saka kongres le haka BJP le ki te lukai wat baklare injile ji penkerlan duti ika kata ka jingjit yau tau MP jong i jit bi direct hau tau ba che chi jit se dam no chi jit hau tau benang chile hau A hau B hau C mo kata ka kwa ngaban pencaya pi lukai der ka jing jit chung i yau tau MLA ba chili chong hapo assembly chung i hapo sulong henrei bangin jit yau tau MP chung i uban le Delhi te so men te lukai era bas ngap jok keren pikat no ba yau ba so men ka ngap re yagi babun hi ngap ki te ki ban le persya ya ka seng BJP padai mano dai dang ka seng kongres kani ka seng BJP menta tipi
la persangga ban kelat la keluma jenggut ka la persangga ban kelatia keladem kumno kelatia keladem thau kadang nong nong lat bajo ci pen ci kem lane pen ban perkemaluti ha gitu ki nong yalam ki bayale persya ki ci nah kanispi ke sarkar lukai ka banut ci kem kat hau chief minister kan mau bi ong bat layat tv bi Kajriwal mo udah nong yalam jong ka ATP hang te Delhi nangkani ka sarkar BJP lukai ka batau record ka balala ban cilikem how chief minister benang ka cuki te ken gani maka sarkar ko ai baci cik sot ka harudang jeng i cikam ka harudang jeng i slide ha kata ka hok long beruman bru jeng i